cha này usi một trai mi lòng cha quay cùng mình in lap share hi ma bor buram baro long ya mi hak mat jong mi krup mi de nghi long ki bashran ki do mat ka kan do ya nghi me pen long cha nai ka bor bat buram ha nghi me pen ko men ta sha mi pan mi pai Jesus nghi ai la jing em sha mi jing khang do no trong nghi ka pi ha bo ha nghi to sha trong mi a trai nghi long klem man thật mi kvi ba jing em trong nghi kan biang mut na dong sha dong o men sim kashle ha ba de man purka jing it la trong mi Jesus nghi ai la jing em sha mi jing khang do no trong nghi ka pi ha bo ha nghi to sha ju na ki khôn trong mi ngin lo Jesus nghi ai la jing em sha mi jing khang do no trong nghi ka pi ha bo ha nghi to sha ju na ki khôn trong mi ngin lo ki khôn trong mi Hagabaning kong ngi penpau yaga jing sngongu yo blay wala penyo angi yaga ni kalat sachi sian pat nakaliang jong good news TV
Ngi penpau ya kajing sngongo yu blay ubala plelat plelenti yangi hakabangin yo ya kaban ya gani ka program ka kerpang hagani ka janmit hakabangin yo ya ka Bible study nga penpau ya kajing sngongo ya ka Good News TV ka bla ailat ya nga hakabangala ya kaban ya don kat lem hagani ka program bat khamtam hakabangan sam ya gani ka kubor jong kani ka jing selok na ka ktien ka jong blay lingba jong gani ka Bible study bat ngai kublay ya pi baro ki bapet ya gani ka channel ha gani ka por ha ka kerteng ka batiang tam ka jong try bat unong penim jong yu Jesus Christ para shwa ya ka bangin suyo sngo ya ka jing selok na ka ktien ka jong blay lingba jong gani ka Bible study tungin pendem ho blay ha ka jing tuai ablay bukpa jong i bahabneng kat nungi dap daga jing sngongo ka bakraw ya ka jing dorinkat ka jong may lembat ngi melari mela sumar mela da mela keringi bangilong kumni ko mangilong ngi tip bat ngi ngech kembari daga jing dorinkat ka jong me ngi aingo ru kerpang ya ka jing penla ka jong me ya ka jing seng samla jong ka KJP sinot sep ngi lingba ka Good News TV ha ka bangin yo ban pin priang ya ka gospel ka jing pin im ka jong me bat ngi aingu ria me ko try ya ka ni ka lat ka me pin yo na ka benta jong ngi ha ka ni ka jan me ha ka bangila ya ka ban yo sngo ban sha score ya ka ktien ka jong me lingba jong ka ni ka Bible study nga kerpat ya ka jing doring kat ka jong me lemba lau jong shakri lemba dikitu baro ki bala ban yo sngo lingba ka ni ka channel ba ki la ban yo mat ya ka jing kurku ka jong me habangi sngap para bangi sha score ka ktien ka jong me shim ya ka ni ka por hi baro ko we ngi pen gentang ya ka kerteng ka jong me sngo ya ka bangu ha ka kerteng ka jong me Jesus ngi duai amen ka Bible study ya ka banga kwa ya ka ban ya sam lem shapi ha ka ni ka por ka long ya ka ba ngila ban shem na ka gospel ka jong Lucas ka linnong ka ba shipo ka khot ka ba arbusan hadu ka ba life nyo ka gospel ka jong Lucas ka linnong ka ba shipo ka khot ka ba arbusan hadu ka ba life nyo kani ka gospel ka jong Lucas ka linnong ka ba shipo ka khot ka ba arbusan hadu ka ba life nyo ka yethu angi ya ka way ka Pharshi ka ba Jisu kren ka Pharshi shaphang Nongsamaria bapha ngan puli ya kini gid khot kin shim ya ka por re kat barang ya kini ka Bible study ngan sa puli ki kat tu kat ni tili gid khot knang ba kan wan ra ya ka jing shai yangi ha ka ba ya day bat kini ka jing ja le ni kini ka Pharshi ka ba Jisu kren shaphang Nongsamaria ubapha ka jingkali ka bangi don kamban kali habangi puli ya kani ka Pharshi ka long ka ei ka ba kani ka benta na ka Bible lani ka ei ka ba kani ka Pharshi ka mut ha ka por ka bala tho ningkong ya ka kum ta ban sngo thu ya ka jingmut jong kani ka Pharshi lani ban sngo thu ya ka jingmut jong kani ka passage na kani ka ktien ka jong play ha ka jing sngo thu jong ki brio ha ka to ka por ka ba Jisu kren ka long ka ba don kamha yangi bangin sngo thu bat kumta ling ba jong gani ka Pharshi nga kwa bangin bu hapdeng jong phi kat bangin dang ye pet lang dang ye pusan lang ya kani ka benta na ka ktien ka jong play nga kwa ban bu ling ba jong gani ka Pharshi ye ki southly gi jingkli bat ngine persang ban juba ka way hadin ka way knang bakan wan ra hangi ya ka jing shai ha ka ba day bat kani ka Pharshi ka ba Jisu kren ya ka jingmut ha ka bala kren ha ka to ka por bat ka eka kubor ka ba udan na ka benta jongi southly gi jingkali ke mga kwa bangin pet lingkot ha ka ni ka janmin ka jingkali ka ba ningkong ka long hatu ka ni ka kerteng Nongsamaria babha ka long mo ka ba gi jiu kila ban pediang hatu ka ni ka kerteng u Jisu ai kerteng ya ka ni ka Pharshi Nongsamaria babha hatu ka ta ka kerteng ka long mo ka ba gi jiu kila ban pediang habangi sedang ban sngo thu kum ki brio ki ba im ha ka por ka ba Jisu kren ni ka Pharshi ngila ban ong ba ni ka kerteng ka bala ai ya ni ka Pharshi ka bakla ban ai kerteng da ka Pharshi Nongsamaria ubabha ken mau ba Jisu ukren ya ni ka Pharshi hau riu sa ka ba mut ubrio ba tip ha ya ka an balarafi puli ya ni ka Pharshi kum ki brio ki ba im ha ka spas nem ka ba ningkong kani ka kerteng kani ka title kala bakla ban ong
unong ka Pharshi unong Samaria bapha. Namar baki jiu hi unong lani namar haki jiu unong Samaria unumla banlong bapha lanuru. Karon ka jinge shun thlong mlu thlong sing hapreng gyung ki jiu bat kinong Samaria. Bat ujiu lani ujisu kum ujiu baun ong bat baun ai ya ka buram ya unong Samaria kum wei babha kalong ke ka bagi jiu ke numla ban pidiang. Namar haki jiu unong Samaria unumla ban long babha lanuru. Kadon ke jinge shun hapreng jongki bat kani kala sedang nadu kapor hakabala pia ya ka hima Israel haki artli ki benta ya ka Northern Kingdom but ya ka Southern Kingdom baka mi kani ka jinge per hapleng jo ki Jew but kinong Samaria ya ka tangila ban shem haga kitab ka baningkong ka jong isim ka linnong ka bakat ar but kum ta ban pin ihi haga ni ka Pharshi bau nong Samaria udai uhiro kalong ka ike ka bamla ban pidyang di ki Jew. Ban ong lani ban kren lele dau jiu ubre dau jisu ubre jiu bau nong Samaria ulong bapha kalong ke ka bagi jiu kinumla ban pediang Henry ujisu ule knang ya kani namar uyo ya ka jinglong jong tau riu sa ubaki ngai bau tau riu sa ru ude jiu bat ni smong thu kumno bau de jiu ya katangila ban shem ha ka gospel ka jong Lukas kan nong ba shipo la fin pet ka khot ka ba arfinyo ngi shambo de briu u ba tip ha ya ki hukum ka jong ki jiu kat kum ka testament ka brim bar kum ta ki ba bun ki nong tho commentary ki ngai ba ni u riu sa u ba wan show jisu uniru u de jiu bar kum ta ka ni ka title ban ong ba u nong Samaria ulong ba ha ban kren da u jiu how para jiu kalong ke ka ba ki jiu kinumla ban pediang ban ong bau nong Samaria udei bopha kum ka nuksa larangi phai ka gospel ka jong Yohanes kan long ka basau habau jisu uya kren bat ka kentei ka badei ru ka nong Samaria ka ba pla bat ka ni ka jingja ka long bau kren om tang ya ka kentei briu ka ba ki jiu kim ju kren ya ki kentei ya ki jaka pat ba bat ka ba ar ka taru ka kentei nong Samaria ka long ka ka ba mla ban pediang di ki jiu. But larfin pechu shu haga gospel ka jong Yohanes kan long ka bapra ki jiu ki dom yo jisu but ki kren ye u haga Pharshi ki ong kumni haga gospel ka jong Yohanes kan long ka bapra ka khot ka basau fra ki ong kum ta ti kita ki jiu ki le thu but ki le ong ha u ni ngim yo ong ka badei ba melong u kenja Samaria but ba medon uksut kabamut yung nong Samaria ki jiu ki penlong yu kumubriu badan uksut bat ki ong yu jisu ki ong hatu ngimshim ong mu ya kabadai bangi ong ya me bamedai kunja Samaria bat bamedon uksut kabamut hi bong nong Samaria ha ki jiu kila penlong yu lani penyeringkat yu bat ubriu ubadan yu uksut Henry pet ya ka jubab ka bau jisu ai haga khot ka basau khundai Yohanes kan long ka bapra ka khot ka basau khundai u jisu ulayathu nga ngam don uksut Henry nga buram ya lokpa Henry pite pim buram ya nga kai ka bangi yoi na ka jubab ka jong jisu hang ne udon bani kai ki jiu ya kata ka jinglong jong ki ban yo ben ban yo po kham tam Hagito ka por ya kinong Samaria. But day lesin nakata ka daw bau jisu kumu jiu habau kren yaw niu jiu bolong riu sa u ong but u penan kam u ay ka title jong ni ka Pharshi daw nong Samaria u babha bani kay ki ya ka bakim day ya ka ban nyo ben lani ban nyo po ya ki bay kum ki brio ki basniu lani ban penyeringkat kum baki ong haga ni ga jingja haga gospel ka jong Yohanes long bapra ka khot ka basau bapra ban penyeringkat bat ki brio ki basong suit lani ki badan niu suit ka jingkli ka ba ar ka bang kwa ban bu haga ni ka por ka long ka ka bang ngingi yo marsen puli ya ka ni ka Pharshi ka ka ba pipi yo marsen puli ya ka ni ka Pharshi unong Samaria bapha bat nga kwa ban pasat shapi ka ba PPOE haba pipuli ya ka Pharshi marsen puli ya ka Pharshi ka ba wan na ga jingmut jong pi bat ka ba POE ha ka Pharshi bun siya na bangi puli ya ka Pharshi
ka jing penlet jingmut ka jongi ka longbet hakabale babha lani shaki kam babha but kidon shibunru ki seng lani ki NGO haka kerteng Good Samaritan lani Nongsamaria babha kamlong ka babakla ngamut ban penrem yaki bat kamdan ke jing bakla ban ya ka kerteng jong ki seng lani jong ki NGO da kata ka kerteng Nongsamaria babha lani Good Samaritan haba pile ki kam gi babha ki imlang ka salang kamut ka babakla Henry ka jingmut ka jonga kalong bangila kam penlet jingmut yakani ka Pharshi tang hagani ka liang kumbakani ka Pharshi ka kren ya kata ka gospel ka jong Lucas ka nong ka bashipho ka khot life nriu life nyo ka kren ya ka kam babha ya ka jingle bha jong Nongsamaria babha Henry bunsi na bangi puli ya ka Pharshi ngila kam penlet jingmut tang hagani ka kam lani tang ha ka jingle bha jong Nongsamaria babha but bunsi ngi klet ya ka pedeng jong ka Pharshi balai bala kren ya ka ka pedeng jong ka Pharshi but balai bala kren ya ka Pharshi Larfin pej hin aduk ka basdang jong gani ka Pharshi ka jingkeli hi ka jong ni uriu sad ka long ya ka bangi shem magar khot ka ba arhusan ka gospel ka jong Lucas ka lenong ka bashipho ka khot ka ba arhusan ngap uni uriu sad ukli u Jisu ong kumni kun nong hi kai ngan le ayu bangan yo ka jingim bam jukut kun nong hi kai ngan le ayu bangan yo ya ka jingim bam jukut ka bamut habau Jisu ya thu ya ka Pharshi kalong ban jubab ya ka jingkeli ka ka bangi dai ban le ban yo ya ka jingim bam jukut ka babun sin ngi klet abangi kren ya ka Pharshi ka bamut ba ka nongrim hi ka bau Jisu kren ya ka Pharshi kam dei tanga ka jingle babha Henry ka nongrim ka bal kren ya ka Pharshi kalong ban jubab ya ka tai ka jingkeli ka ka bangadai ban le bangan yo ya ka jingim bam jukun bat u Jisu usaai ya ka Pharshi bat u Jisu wong la tho ayu ha ka hukum kata ka jubab ka jong u Jisu ha ka khot ka ba arfun riu u Jisu kli yo ta yo no riu sa wong la tho ayu ha ka hukum bat ka jubab ka jong ha ka khot ka ba arfun yo ni shem ya ka jubab ka ba ong kum ni men eat yo try ubau blay jong mi da ka dok nut jong me baro bat da ka minsim jong me baro bat da ka bor jong me baro bat da ka jingmut jong me baro bat ya lo para marjan kumba yaladi bat u Jisu habau ni uriu sat ula ong ya kata ya ka ka bala tho habau la jubab ya ka bau Jisu la kli u ha ka khot ka ba arfun riu ha ka bau Jisu kli u wang la tho yu ha ka hukum but when you real side ula jubab wong men i yo play jong me da ka dok nut baro da ka bor jong me baro da ka jingmut jong me baro but men i yo lo par marjan kumba yala di but u Jisu la jubab pat yo u wong to kilet ma me to le ru kum ju wong utiu lo ong melaya thu ya ka badai hagar khot ka ba ru fra wong to le ya ka ni ti men yo im ong shushu ka khot ka ba ar kundai uni uriu sa namar bau kwa ban pinksan ula kli ya ka ni ka jingkli unuti ubolong para marjan jonga who is my neighbor but kata kalong ka jingkli ka ba uni uriu sa ukli ka ba pelong yo Jisu ban kren ya ka ni ka Pharshi pin pet ba ya ka khot ka ba ar kundai ha ka khot ka ba ar kundai ka ya thu sai ka ong kum ni uti ka ba mut utau riu sa bau kwa ban penksan yala di ula ong hau Jisu unuti ubalong para marjan jonga niu iya ka mensiam jong niu riu sa bau kwa ban penksan yala di ban namar bau kwa ban penksan yala di ula keliu Jisu wei para marjan jonga namar baka hukum ka ong min iet yo blay daga doknut daga mensiam daga jingbut berkat daga bor jong mi ban min iet ru yalo para marjan ban uniu riu sa namar kwa ban penksan u keli u ei u para marjan jonga badai hang ni bau Jisu u yathu yakani ka Pharshi ka jingmut hi kalong bahabangi iet yo blay da ka doknut baro habangi iet yo blay da ka jingmut baro habangi iet yo blay da ka mensim baro dai hang ta bangi yo ya ka jingpenim bat kum ki bala yo ya ka jingpenim bat ki ba iet yo blay ngi ban iet ru ya ki para marjan kum nungin iet ya ki u Jisu batai yakani ka Pharshi da ka bangi le bha ya ki
Kata kalong ke jingmut jong ni ke Pharshi. Larangi iet yo blay da ke dot note baro. Larau blay uwan ke first priority ha ke jingim. Uwan ningkong ha ke jingim jong ha jong pi. Ni iet ningkong yo blay da ke dot note da ke jingmut da ke bor da ke mensim jong i baro. De hang ta bangi yo mat. Ya ke jing penim na marah bangi iet yo blay. Ni IT la di show blay. Ba de hang ta bangi yo mat. Ya ke jing penim bat kum kita ki ba iet yo blay ki ba yo mat ya ke jing penim ke jong blay. Ni de ban iet ru iki para marjan. Bat kumnungin iet iki paramarjan kadai da ka bangilek bahaya ki. Kawai ka ba penlingok bahaya nga ha ka Pharshi kadai bau Jisu ai nuksa da ki arngut ki riuniam. Ki ba yatlat na ka ba yarap yo ni ubrio ubangat na ka apat. Kawai ude ulingdo bat uwei pat ulebi. Bara banga puli ka Pharshi nga kawan ka jingkeli hanga balai bau Jisu u ai ya ka nuksa da ki arngut ki riuniam. Kiba yatlat na kaban yarap yung ni ubrio ubalangat hakin ka apat. But yakani u Jisu ushim na ka testament gabarim. Na ki artali ki kitab na ka kitab Deuteronomy kalinong gaban rio kadakot kabasan but ka kitab Leviticus kalinong gabakat kendai kadakot gabakat pra. But kat kum kini gidikot larafin puli gani ke testament gabarim kat kum kini gidikot kadai ke hukum ke jong blay bangin iet yo blay kadai ke hukum ke jong blay bangin iet yaki para marjan. But u Jisu ushim na ke testament gabarim ban pen but kadai ke hukum ke jong blay ba kidai ban iet yo blay but kidai ban iet yo para marjan. But lara kadai ke hukum ke jong blay kum kiriu niam ulingdo bat ulebi kilaray maki kiban snotho khamba hakaban yarap yuni ubrio namar kidi kilingdo bat kilebi kibabat perking yakini ki hukum kumbala keliu Jisu na uni uriu sat kalong ban iet yo blay da ka doknut da ka mensim da ka jingmut da ka bor baro bat ban iet yo para marjan kidai kini kibadai ban bot yaki hukum namar kidi kiriu niam bat kat kum ke testament ke berim u Jisu kren ya kata ke hukum ke bau blay ai ban iet yo blay ban iet yo para marjan pen ban ha ke Pharshi kini ki pen kenya kata ke hukum ke jong blay ban iet yo blay ban iet yo lo para marjan namar haki kadangrung tang ke iet blay da ka baki pendap ya ki kamram ki duty ki jong ki klet ba ka ba iet yo blay kadai ban iet ru ya ki para marjan ki jongi da ka bangile pa ya ki Bunsin ki brio ki jupanya pher ya ke redemptive gospel na ke social gospel. Kabamut ke gospel ka penim yangi na ke gospel ka bale babha. Bunsin ki brio ki penya pher ya kini ar. Henry u Apostle Paul wang ha ke city ki Galatia ke nong ka beningkong gerkot ka ben rio terter wang ngidon tanggawe ke gospel. Kabamut bakum ki brio ki balayo mat ya ke jing penim ke jong play. Kum ki brio ki ba iet yo play. Ngim day ban klet baka ta ka jing iet ka jongi uplay ka day ban pau ha ka jing iet jongi yaki para marjan da ka bangi lep ha yaki da ka bangi rap yaki da ka bangi isnay yaki bat ka ta ka ni ka jingmut ka jong Jisu nang ni bakum ki brio ki jong uplay ki bala mat ya ka jing penim jong u ki ba iet yo uplay da ka doknut da ka mensim paro ngi day ban iet yaki para marjan ki jongi ka jing kali ka balai kabang kwa ban bo hagen ka por kalong kumno u Jisu u jubab ya ka jingkeli jong ni riu saj u baong bat u bakeli ya ka khot ka ba arfu kundai u noti u balong para marjan jonga kumno Jisu ai ya ka jubab ya u ni riu saj haba u ni riu saj u keli u noti u balong u para marjan jonga Uni uriu sait ula ong yo Jisu kat kum ke gospel Lukas shipo arpu kundai unuti ubolong para marjan jonga namar bau kwa ban penkesan ya ledi ke jingwan keli ke jong u hau Jisu kumno ban yo ya ke jingim bam jukut kam the day ya ke bau kwa shisha ya ke jing penim henry lesi ban pen ya ke jing tip jong u ban tenju yo Jisu bat kini ke sha ya ke khot kam arpu kundai ba ke jing kwa jong u kalong ban penkesan bat bau la keli yo Jisu unuti ubolong para marjan jonga u Jisu ula penkelang amat banong ya kata ke jingkeli shau ubam day u para marjan larang abu akaktin nong way from who is my neighbor to who isn't lani shau ubam day kabamut ba u Jisu penkelaya ke jingkeli jong ni riu sat nakaba ke kabau keli u para marjan jonga u penkela ya kata ke jingkeli shau ubam day u para marjan
Na ka jingkali ha ka dekot ka ba arbo kundai, unuti ubalong uparamarjan jonga, who is my neighbor? U Jisu ukeli kelai nau tau riu sa, hadin bola penkut ya ka Pharshi. Ukeli kelai yau tau riu sa, ya ka dekot ka balai penriu, ka gospel ka jong, u Lukas ka nong ka bashipau ka dekot ka balai penriu, sengap uang kumni. Na kini ki laingut, unu memut, ubalong uparamarjan, yau tau balahap, hapdeng jong kinong tu. Na kini lai ong Jisu unu uba mememut bau dei upara marjan lani ude ulong upara marjan yau tau balahap hagata ka jingtenju lani balahap ka kti jong kita kinong tu bara bangi pet ya ka jubab ka bau Jisu u aya ka dur jong ka jingkeli namar bau Jisu kwa banra lani ban pen pa yau ni riu sa na ka jingkeli ka bau keli, who is my neighbor? We para marjan jonga sya ka jingkeli, what kind of neighbor are you? Hatu para marjan uba kumnu melong. Bat kata kalong ka jingkeli ka jingmut jong ka ni ka jingkeli ka jong Jisu na ka jingkeli ka bau ni riu sa u keli we ubala uba para marjan u jonga u Jisu u pen pa ya ka jingkeli sya u para marjan uba kumnu melong. But ka jingpen pai ka jong Jisu yau ni riu saat ka long na ka ei ka ba ni riu saat ukmi lenti ba ula ban yo sya ka ei ka ba ni riu saat ula ban ai uni riu saat ba wan kli yau Jisu ukmi lenti ka ei ka ba yo ka ei ka ba yo ya ka jing imam jukut ka ei ka ba le ba u Jisu pen pai ya ka jing kali sya ka ei ka ba ula ban ai kum ki ba ngai bat kum ki khun ki jong play ki ba eat yo play wat num klet baka de ka kamram ke jongi bangin iet yaki paramarjan da ka bangi le pha yaki habaki dona ka pleng jong ke jinge hap deng jong ke jing jinjar hap deng jong ke jing tenju ke bagi de banya ling ba ka jingim ngila ya ling ba ya ka klam mentala kat tu ka ni tuli ki bnai ngila yo i ka jing e ju ki briu kat shabangi pai kede ka kamram jongi ka balang kede ka kamram jongi ki bangai kede ka kamram jongi ki ba iet yo play bangi ngide ban iet yaki paramarjan bat lengi iet yaki da ka bangile pha yaki ngile isne yaki ngirap yaki bat kata ka dei ka ba kamut da ka bangile ki kam ba pha ngi ni mat ka jingpen em Henry kum ki bla yo mat ya ka jingpen em kum ki ba iet yo blai ki kam ba pha ki di ban pau ha ka jing em ka jonga jong phi ka jingkeli ka ba saw bat ka ba khat du ban ngan pin kut hang ni kumnu ka ni ka Pharshi ka don ban kren hangi lani kumnu ka ni ka Pharshi ka don ban kren yanga bat yangi kiba sngap bat kiba pet ya ka kubor u Jisu le yathu akan ka Pharshi shapang uni ubrio uba ngat akakti jo ki nongtu uni ubrio ba sha luti bat u yathu akan ka Pharshi shapang uni ubrio uba yat nya ka lenti bat uba ngat akakti jo ki nongtu kibala sho kibala penmensau yu bat kibala luti yu shubu uni ubrio uba sha luti uberana pleng jo ka jingmensau Pitrai unum keli ya kini gejing keli kabau ni uriu saat yu keli. Pitrai unum keli mo wei para marjan jonga. Uban ya rap yang hapdeng jonga ni gejing mensau, hapdeng jonga ni gejing pang, hapdeng jonga ni gejing wei uban ya rap yang Walam simlatho aga Bible. Henry nga muddur bat ngangej bau ni ubriu ubalangat hakata ka apat. Uni ubriu ubalangat hakata gejing syak luti bat gejing syak pen mensau. Ngangej bau keli ha ka jingmut jing berkat ke jong u wei ban long para marjan jonga wei ban ni rap yang ha pleng jong ka bekat ke ni ka apat ula thia ling ktar ha ka jingmen saw ke jong u pitrai unum keli ya ke ni ke jing keli wei ban long para marjan jonga wei ban ni rap yang ha pleng jong ni ka apat u Jisu ya thu ya ke ni ka Pharshi ha ka ta ka rukam ban pen sngo thu ya ni riu sa baladai ma u badan ke jing Pitrai un kentaj larawan yarap Nongsamaria tang namar bau de Nongsamaria wei bam pediang ya ke jingarap aga por badan kam ya ke jingarap wei bam pediang ya ke jingarap habang idon ha ke kutlat jong ke jingem wei bam pediang ya ke jingarap habang idon ha ke dead end jong ke jingem habang ngim tang syu ban pai syakaman bat syakadiang bara bagawan ke jingarap ha ke bakum kata ke por wei bam pediang ya ke jingarap Bat kata kalau kabau Jisu kuat ban pen skong thu yang ni riu sat balarama udan haga jaka jong ni brio bahap aga kti jo ki nong tu haga jing mensau ka bejur
Hatu unum pediang mo ya ke jingerap Nongsamaria tang namar baudei Nongsamaria. Ke ke ba phiru phin le. Lar fidana ke kutlat jong ke jingim. Lara ubrio balak banyarap ya pi hagata ke por udai penban ubrio uba pi shun bahaya u. Hatu pinum pediang ya ke jingerap. Lara ngidana ke kutlat jong ke jingim kemalong ni ubrio bangat akan ke apat. Upara marjan hi yau ni ubrio udai utau bayarap yu. Lara petpat na kaliang ke jong ki brio ki bayarap ko Nongsamaria. Upara marjan jongi udai utau badan kam ya ke jingerap jongi. Larang ipet na kaliang ka jong ni ubrio uba mensau uba na preng jong ke jing mensau preng jong ke jing syak luti uba na preng ke apat upara marjan udai utau bayarap yu. Balarang ipai na kaliang ka jong Nongsamaria upara marjan udai uniu badan kam ya ke jingerap. Klem da pet udai jat benriu ayu. Klem da pet udai na ke jat ke kenja ayu. Henry habau don kam ya ke jingerap utau di upara marjan jonga. Ubang ngadon kam banyarap yu. Tang banginum la banyarap iki brio ki badan kam ya ke jingerap lem dan ningkong ngidon ke jing iet ke jong iu play. Kadi ke jing iet ke jong iu play ningkong kaban penla yang ibangin iet yu paramarjan kumaong upol haga shiti shikinong koren ba ke jing iet ke jong play ka penle yang i. Dei ke jing iet ke jong play kabangi ngila iet ningkong yu play de ke donut de ke mensim ke jong i kadi kata kaban penla yang i bangin yu i ki brio bangin rap iki brio habaki don hapdeng jo ki jing e haga jing im. Haus nem kat kendai spa nyopo ha Princeton University kabadan Amerika kila ya ke eksperimen ya ki kena ki bapulia theology kila divide ya kita ki kena ki R group R pongut chi group but kila ong ya kita ki kena bakin pen create ya ke presentation dan ya ke jingkren halor jong Nongsamaria ubah but kani ke jing presentation ke jongki kan carry marks lanikin at shagi grade ke jongki tang ba ke por jongki kalong limited but ya kawai ke group kita ki nong ikai kila khot ya kawai ke group jongki ar pungut ki khna kila khot shakawai ke kamera but kila ong ya kita ki khna pihak ban le wood pihak ban pen create wood namar pidon kindiat ke por ka ba pihak ban pen create ya ke presentation halor jong Nongsamaria ba but ya kawai pat ke group ki aipor khambun ya kata ke group bakin pen kre ya kata ke presentation halor jong Nongsamaria bapa but kita ki nong ikai kila pen kre ru yo brio uban ak ya ladi kum brio beduk ub jenjar ub raitai uban syong hakmat jong ke git jong ke university baru ar group kila ya mare namar ba kawai ke group ketip bagadan kindiat ke por kapan pen kre ya kata ke jingi kai ban kumnu kin yo ban lek ban pen kre kata ru klem kot klem sla ki hap ban lek ban pen kre tang na ke jingi shem jong ki shabar na ke campus na ke university ka ba ki pulia ke jing kmi lenti jo kita ki nongi kai ka long ba kata ka we ke group ka ba ki ai kindiat ka por le si kenum la ban yarap yo tau brio na mar ke jing kirki jong ki henry la kumnu ke group ka ba ar kala ban yarap na mar ba ki yo kelut je ka por henry ha ke jing yo i jong ki kilap babaro ar group ki yo iyo tau brio henry ha ke jingker ki jongki ki feel ban yo i ya ke jingdon kam ke jong u ki perkhat bet kumnu ban kren shapang Nongsamaria bapa ki klet ban pentri kam da ka bayarap yo ni brio wala ki yo i henry na mar ke jingker ki le bam salya bat ke jingmi na kata ke eksperimen ke long banginum la ban yarap iki bay larangin ang mare haga jingim larangin penyo por ban snap iki jing e jongki larangin penyo por ban rap iki bat iki brio ki badan kam ya ke jingirap ngidai ban bu ke priority haga jingim larangin la iet ningkong yo play haga jingim jongi klempep ngidai ban iet ru ya ki paramarjan ki badan kam ngidon kam man penyo por na ke benta jongki ngidon kam man penyo ke por ban rap na ke benta jongki u John Darley Bau Daniel Batson ki badai ki psychologist ki ong ya kini ki kentien ki ong ethics becomes a luxury as the speed of our daily lives increases nga shu paraphrase kini ki kentien ki jongki haga jingim ka baya mare bat ka baya be man gesgi ka jinge tiplem bat ka akor ka kelalong ka beremdor bat ka bala ban kotbor tang da kita ki bakamdon kamem ki para bangit ba iet
But ye pi kiba pet ye gani ka program ling ba jong gani ka Pharshi nga snow bo Jisu kren yangi kiba nget kiba eat you play bangi de ban eat ru iki paramarjan da ka bangi penyo por yaki habangi puli gani ka Pharshi spang Nongsamaria ba bha ba bangi pet ye ga jing pen khia ka jong Jisu ka kun ka jong Jairus ka bangi shem bat ye ka to ka kentei ka ba mi snam ka bangi shem ka gospel ka jong Marcos ka nong ka pesan ayung yo i bo Jisu penyo por ban yarap iki brio Larang idang siya mare aga jing ngin feel ban yo iya ga jing don kam ju kibriu ka bakum kibriu ka ba iet yo play ngide ban pen pau lani ngide ban pen i to play ni rap yangi un kerku yangi limba jong ga ni Bible study ka ba lingkot ga ni ka por nganget ka long ga jing kerku ye pi ga ba sngap ka long ga jing kerku ye pi ga ba pet ga ni ka channel bangi rungin sngau thu bak ni don kam ban iet yo play bara bangi iet yo play ngiron kamban iet ru iki paramarjan da ka bangi lep ha yaki u play un kerku ya ka ba shashkor ya ka ktien ka jong u na ka benta ka buram ka jong play amen jingin pendam ha ka jing duai bat ngin sepen wai ya ka ni ka Bible study ha ka ni ka por da rafidan ni ki yeng ki sem ka jong phiru piran preng ki jing piran preng ki jing le piran preng jong ka jing not men si ma ka bakum ka ni ka por kham ta ma ka por jong ka ni ka klam ka ni ka pandemic ngakwa banduai kerpang na benta jong piru haki yegi sem ke jong pila banduai ringkat bat nga da ka pi IT radi show play ni rap un ai bor un kershan bor ye pi ong u Jisu ga gospel Lukas kat pra pnyo tu tip pi ke bla ban ngi brio kalong ka bala ba blay long bala ban rap ye ke jing e jong pi ka ke jing e ka pi mat hang nu pi don na ke ni ka por u play u yo i bat un yo sngo ye ke jing duai ke jong pi tu ni pendem u play ha ke jing duai Ablay buk pa jungi bahab neng kat nungi dap naga jing sngongo ka ba kraw yami haga naga janmir chong naga ski namar ka jing lam ka jing don kat ka jomi lembat ngi bat kerpang ya ka jing seng samla jo ka KJP sinat sep ngi lema ka good news TV haga bangi yai pen benang yai pen sapriang ya ka gospel ka jing penim ka jomi lema kini ki lat kilenti ka bangi yo haga naga juk ka jongi ka bamenta nga aingo ya metrai haga naga por ba me kren ngi lema kini ka ktien ka jomi namar me ong tang lu kpu ba ubriun imre daga ktien barok ka ba mi naga shentur ka jong play ban nget ko tribe it bagani ka Pharshi ka ba milakren ha ka por ha ka ktien ka jom try kani kai yang bat yang ngi kum ki ba nget ami bangin nang ban it you play ngin it you play daga donut daga mensim ka jongi barok daga bor daga jingmut khat jongi barok bat kum ki briu ki ba it you play ai bangirungin iet ki paramarjan ki jongi ki badan kam ya ka jingerap jongi ki badan kam ya ka jingle isnei ki jongi ki badan kam ya ka kti ki jongi bangin kner halor jongki ya rap yangi ku kenrat ba iet bangin nang ban iet ya me bat ngem nom klet tangang tahan ringin iet ru ki paramarjan ki jongi ki badan saudong jongi try nga bukti kerpang ha gani ka por la sila bandon na preng jongi ki bapet ya gani ka channel ha gani ka janmin try ki bran na preng jogi jing pang ki jing shitom ki bran na preng jogi jing jong ki jing em ki bran na preng jogi jing no men sim ki bran na preng jogi jing duk ki jing kerdu na mar ka jing hiram jong gani ka por nga kerpat ya miu blay wala ban rap ya rap ko try bi ki la ban yo mat ya ka jing pen khia ka jomi kini yo mat ya ka jing pen shat bor ka jomi kini yo mat ya ka jing pen dap ka jomi ko ken rat ba yin melong blay jong ke jing pendap ban men pendap ye ke jing don kam ki jong ki war hap deng jong ke jing hiran jong ke por namar ke ni ke klam long ringkat lembat ki ko ken rat be yin hoi men ai men pen shat bor ki da lo jong men sim jong me bakila ban yo mat ye ke jing suk ye ke jing kemen ke jong me war hap deng ke jing ki baki ki de ban ya ding ba ke jing em sngo ko tra ye ke bangu ke jong ma bat kelet kilat kringkang ki palat ki jongi bat nang yai kur khur ye la ke jong ke jing seng samla ling ba ki jing shakri ki jong ka baro bara ka ba why no jong ki jing shakri tur ai ba ki jing ai ki jong Jesus Christ mo try ke jing ba jong u playbook pa la ba ki jing slok ka ba thiang ka chat bor ki jong min si ba khoi ki ki lai ki jing khu na we play ki no ban shong sa shong kat le ban ni we pi we lambat baro ki tu ki ba shakri ki ba mani me ha ki ka ri ki jong i bara ka leng satlak jong ki ka pertai na du menta shuri ki arta ba ki ba bam ju kutru amen.